La khayu ne we Briew how to snem sia jar kendai spa sapuat hapo katika snong kabala tip kerteng kum kata katrung ha kabadai hapo katika ri Vietnam kabadan hang ne hapo Southeast Asia jongi bau ne Briew bala pau nam ba du kata ta hapo katika ri Vietnam bat ke ai kadau bau ne Briew pau nam kadau ka long ba ne Briew mentala sapu pras snem ju thiah shuh watang khlem mat ki khmat jong urum khabrep baru supet bet la sapu pras snem karta cái gì đào vào lòng nêu Briew bảo un chụp bay công ty cả đào cả lòng bà nêu Briew anh đâu là đạp live của Arsenal Karta ula yo ya cái chinh pang biong khle cả bà malu mala Henry nakan cái chinh pang biong khle cả là long pa u bảo un long sa công ty ya cả rukam thiah rukam dem jong u bà ong bảo nêu Briew là linh ngoại shika day ya là day bat bali ulong kom nem bat ju thiah shuh là sau của Arsenal Karta ki bahayang basam cho nêu Briew kalak jong u ki là lip hasumat la ya lam cho ki doctor ban pha check yo let's say you done kan no jing thot ha ka met ka phat jo u bat anda ki doctor ki la da ban check yo neu Briew ki doctor ki siam bau neu Briew done kan no jing thot ha ka met jong u Henry na ka liang chu neu Briew ula shu sno si hi ha ka ban ning kong namar ba sim la yo thiah wat tang khlep mat ro Henry ka ne ka jing so si jo u ka kala pan ban sha ka jing kemen le ka jing yo nong jo neu Briew ba la ong bau neu Briew la kran ha ki news jengkari Vietnam bau la batai bakana ka jing bom yo thiah jong u kala ai la ne kala play lat yo u bon la ban trai bat met bat step khlem da chong thai ba la ong ro bo de na ka long yeng ka badok bat kum ta ka ne ka jing bom yo thiah jong u kala ai lat kala play lat yo bon sa sok ye yeng ka sam jong u da ka ba u trai be bat met bat step ba la ong bo neu Briew la yo ru ya kata ka Guinness World Record la ne kata ka khusnam ka ba u Briew u ba satar do tam ba bom thiah la sau pu pras nam Karta hang ne pa prathai jong ni